Ha ka miet jong ka sngi Balang, ki pulit ki la kem ïa u President ka KSU, u samla Raymond Kharjana, Vice President, u samla Pynkmenlang Sanmiet, bad u General Secretary, u samla Ruben Najer, hadien ba ka la mih ka jinghuri hura bad ka jingshah pynjulor ki kali bad ka jingshah shoh jong ki briew kiba ïaid baieng ha kylleng ka sor Shillong, ha ka por ba ka KSU ka dang pynlong ïa ka bike rally ban dawa na ka sorkar jylla ban pyntreikam noh ïa ki san tylli ki mat jingdawa. Ki pulit haba ki la kem ïa kine ki nongïalam ka KSU, ki la kit noh ïa ki sha Sadar Police Station, bad hadien kane bun ki kali pulit ki la hiar kynsan bad syrtap ïa ka shnong Jaiaw Pdeng, bad ki la leit ban siat da ki tear gas ne lyer pynsat khmat ïa ka office treikam jong ka KSU. Kane ka jingwan khynra kynsan jong ki pulit bad ka jingsiat tear gas ka la pyntieng bad pynsyier ïa ki briew kiba don ha kane ka shnong. Ha kaba ki jingsawa bthei ki la mih ha katei ka jaka, kaba don ruh marpyrshah ïa ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Katba ki pulit ki dang bteng ban siat ïa ki tear gas, la wan mih ki samla shnong, ha kaba ki la ïania bad ki bor pulit, bad ki la phah mih noh na katei ka jaka. Bad la wan ruh u MDC ka Mawkhar Pynthorumkhrah, u Bah Strong Pillar Kharjana, ban tuklar ïa kane ka jinglong jingman. U la ong ba kane ka jingleh jong ki pulit ka dei ka jingleh khawpud. Na ka liang u President barim ka KSU bad u Chairman ka NESO, u Bah Samuel B. Jyrwa, u la ong ba ka jingwan thombor ki pulit ïa ka office bad ban siat tear gas ïa ka office bad ïa ki ïing briew kiba don marjan, ka buh ïa ka jingim jong ki ha ka jingma. U Bah Samuel u la pynrem ïa ka jingleh ka sorkar bad ki pulit halor kane, bad lada ki dang ïai leh kumne, kan nang pynsat, nang pyndom shuh shuh, bad ha ka jaka ka jinglong kan nang bha, ka lah ban nang sniew pynban, bad halor kine ki jingjia baroh ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. U la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban pynurlong noh ïa ki san tylli ki mat jingdawa ka KSU, namar ki dei kiei kiei kiba ka sorkar ka lah ban leh khnang ba kan wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Na ka liang jong ki pulit bad ka liang ka sorkar hi, bad ki pulit kin ym wan na ka bynta sorkar. Katto sien ngi la don ki jingïakhih naduh ki por mynshuwa, bad katto snem naduh ki por mynshuwa ngi la don ki jingïakhih kiba jur kiba heh ban ïa kane ba mynta ruh. Hynrei hooid, ki pulit ki lah ban wan sha office, ban wan wad, ban wan peit. Hynrei ba kin wan bad ki tear gas, bad ki platoon, ban wan ban thombor ka office, ban siat tear gas. Ym dei tang ka office KSU, hynrei wat ki ïing briew kiba don shajan ruh, ka buh ïa ka jingim jong ki ruh ha ka jingma. Te kane kaei ka long ba na ka liang jong nga kum u nongïalam barim jong KSU, nga sngewbha ban pynrem ïa ka jingleh jong sorkar bad ka jingleh jong pulit haba ïadei bad kane ka liang. Bad ba lada ki dang ïai leh kumne, ka jingleh jong ki ka long ki nang pynsat, nang pyndom shuh shuh, jaka ka jinglong jingman kan nang bha, jaka ka lah ban sniew man da ka jingleh jong ki. Te kine kiei baroh khoit nga sngew ba ka sorkar ka shim ka jingkitkhlieh. Kaba nyngkong ka long ban solve ki issue. Kine baroh khoit ki lah ban dei ki tactics ban divert ki issue. Hynrei nga sngew ba kum ka seng hi, ki lah ban sngewthuh ba ym dei ban ai lad ïano ïano ban divert ki issue. Hynrei ban stick bad ki issue, bad ka sorkar kan leh ïa kata da ka wanrah ban solve ïa kine ki issue san tylli ba ka seng ka la buh 15 sngi mynshuwa ba sorkar ka ban leh ïa kine ki issue kiba ka lah ban leh. Te nga sngew ban ong ïa sorkar khnang ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ hangne hapoh ka jylla hi baroh kawei, ban solve kine ki issue khnang ba kine kiei baroh khoit kin ym mih shuh. Kawei ka jingïaid bike rally ngi la ïohsngew ki nongïalam KSU ki la batai kumno. U President la batai, u General Secretary la batai. Te nga lade ngam don hapoh ka rally. Hynrei ngi la ïohsngew ki jingbatai jong ki ba ma ki la batai ba kan long ka rally kaba jai jai. Hynrei ki mih ki jingkulmar, ngim tip ki mih nangno. Katkum jingbatai jong ki, ki long ba la batai ki nongkitkam jong ka seng ba kin ïaid da ka jingjai jai. Hynrei ki mih kine ki jingkulmar. Ma ki ruh ki la pyni ba kim ïahap ïa kine ki jingkulmar. Te hynrei kata pat ka shong ha sorkar ka pdiang ne kam pdiang. Hynrei ma ki ki la pynpaw ba kine ki jingkulmar baroh khoit ki mih na ka jingshim kabu jong kiwei pat ki briew kiba rung. Lehse ba wan ban rung ban pynbakla lynti ïa kane ka jingïakhih ba jai jai. Te bad ïa ka jingkem pat jong ki nongïalam nga sngew hooid sorkar ka don ka bor ba ka ïohi kano kano ka lah ban kem. Hynrei ka jingkem kam don kano kano ka jingpher. Hynrei ka long ba ka sorkar hi kum ka seng hi ka ïeng ba ïa ka jingkem lah ban kem. Hynrei ïa ki issue pat dei ban long kam.